Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki Dekat Kajantia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association ki hap rakno ia Presiden uba Marshal Biam Shawatlan Hospital Jawai Namar Jingshitom Haba ula Shah Thngan menta lakhan Sngi ka seng kalarai ru ban salet ye kendu ia Chief Secretary ka Sorkar Jilla la Shai ka Sngi ka khat nyu tarik ubanai jilio ha Main Secretariat Chalong banyakran halor ka jeng dawa ban pli ban ti do yong hapo ka Jilla Kania ka jingkloy ka seng bandet ye kren ka dei ha ka jing kendu badu Deputy Commissioner ka East Jantia menta ka Sngi Hadin bakila lej bantul syaka office da ka basdang na ka jaka Thngan Presiden uba Marshal Biam na kaliang udisi rabtha ka seng banji ikinong mi khmat ban lej ye kendu la shai ha kapor architect janmit ha sekretariat hadu menta ka Sngi uba Marshal ula Thngan hadu khan riu Sngi bat ka met jong u kalatlot Kacinu ya mam. Bentar,